kublai pi baro yaro utrai kandon kajing perta da ka hukum kasur jong u angel rangba kajing riau katuroi jong ublai bat utrai hi dala die un sawan hiar na beneng kitu kibala yap da ka banget ha ukris kin yami pat shwa nang ta yangi ki padang im hakata kapor un lumlang lembat ki hakil o banya syam ya utrai hasun bat kumta ngin yai long barabor bat utrai kumta te tupun slur iwei pan da kini ki ketien namar bab halako ngu ya ka hukum jonga bansya sitom ngaru nganri sumar ya pha hakapor jong ka jingjenjar kabanwan hakaperthei bantunju ya ki brio baro hakaperthei hakmi uwan hakil o baro kinyo i ya u kunthop ya kitu kibala sum ya u ki jaj benrio baro hakaperthei kin yam kthang namar jong u kumta kan long to sha skor ya kani ka jingsisha bari ngi baro ngin om yam henrei haba ka turai bakhadu kan sawa yangi baro in penkeladur hakaba siklip mat naba haba ka turai kan sawa ya kibayap en pen mi pan bakin om yap shu dalai bat yangi baro en penkeladur naba pihi daladi pitip bha bakas ngi jong utrai kan wan kum unong tu min haba ki brio ki ong ke ai baro ka jar bat ka sngan teken san ka jing penjot kan nen sop yaki kan wan kendit kum ki jingpang ki bawan ha ka brio ka basu kha bat ki brio kin om lat pen ublai om sim jet yangi bansha ya ka jing bitar jong u henrei ban yo ya ka jing pen em lingba u jisu kris uba utrai jongi to sumarte namar ba phimtip hakano kasngi ba utrai jong phi unwan omdan batem lano kata kasngi lane ka kenta kinwan lemne wat ki angel habneng lemne ukhon tang ukpa utip mangi penban ngilong ki trai snong jong ka peneng bat ngiya ap hir ya unong penem uji sukris uba utrai banwan na peneng uban pen kela yaki met batlot jongi bat penlong yaki kum kamet badap da kaburom jong uhi da kata kabor da kaba ula banwan lam yaki ei baro hapo ka jingshen shar jong u sian hadien ka jingjenjar jong kitu kisngi kasngi kandum ubenai on om ting shan shu ki klur kin hap na beneng bat ki bor haka hau kin shabe na kilinti jong ki nang ta kadak ukhon ubrieu kan pau haka sahit beneng bat baro ki jaj benrieu jong ka perthei kin yam haba ki yo i ya ukhon ubrieu ba uwan hakil o beneng haka bor bat kaburam bakrau katuroi bakrau kan sawa bat unpha ki angel jong u shaki saul jong ka perthei bat kin lumlang ya ki brio ki bala jiet jong u nakawei katudu jong ka perthei shakawei pat ha kata kamien ngaong hapi andon arngut ki brio ki bathia ha ka ju ka jingthia ya uwei en simno ya uwei pat en e no shadien arngut ki kenthei kin yai teliat lang ya ukau ya ka wei en simno ya ka wei pat en e no shadien arngut ki rangba kin ya trei ha ka lingkha ya uwei en simno ya uwei pat en e no shadien sumar bha wat penut por shaba palat ha ka jing khawai bat ka jing di bat ha ki jing khuslai jong ka ne ka jing em yo ba kata kasngi kan kem kan san ya phi kum ka jing riam naba kan wan halor ki brio baro ha keleng jong ka perthei da husiar bat dwai barabor ba phindon ka jing khlan ban lej ha ka jing sngan lingba ki tu ki ei ki ban sajia bat ban yeng ha khamat jong ukhon ubrio bat ma phiru phidai ban long ki balak loy namar ba ukhon ubrio unwan ha ka kenta haba phimsim khmi linti ya u
Naba ukon ubrio ulajan wan hakaburam jong ukpa jong u. Lem bat laki angel. Bat nang ta un ainong ya uwei pa uwei kat kum ki kam jong u. Naba ublei ula it kata ya kaperthai. Kat hadu ba ula ai tino ya ukon batang marwei jong u. Ba unu ba ngej ha u. An om yap no hendrei unyo ya ka jing em bam jukun. Kublei pi baro paralong. Ya ro ayu try.